This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ha 16 tarik Jylliew 2025, ka sngi jingdap 13 snem ka jingkhlad noh u Late Campbell Shullai, uba dei u nongpynwandur ka khnap thangbru lane ka eco-friendly crematorium, ka Seiñ Raij Jowai ka la plie da u motdur jong une u rangbah ha ka jingïalang kynmaw burom ha Dulong Pohali. Ha kane ka sngi la ïadon lang da u Bah Sniawbhalang Dhar, Symbud Myntri Rangbah ba dei khmih tnat transport ka sorkar jylla kum u kongsan, u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, u R S Gill, IFS, Principal Chief Conservator of Forest and Head of Forest Force, u Bah Moonlight Pariat, MDC, ki nongïalam ka Seiñ Raij Jowai, ki Doloi, ki nongïalam na ki raij bapher bapher ka Ri Lum Jaintia bad kiwei pat. Ka jingshna pynwandur u Late Bah Campbell Shullai ïa ka khnap thangbru mynba u dang im ka la long ka jingmyntoi kaba khraw, ha kaba ka jingthang ïa ka met ba la khlad ka la ïarap shibun ban pynduna ïa ka jinglut ka por, ka pynduna ïa ka jinglut ki dieng bad lait na ka jingtdem. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki bahaïing u Late Bah Campbell Shullai, ka lok jong u bad ïa u nongohshrong pynwandur ïa une u motdur sahnam. Te sngewkmen nga e ka jingïaroh u khrum ïa u Ma Campbell Shullai, uba da ïoh ïa jingeh ïong ki khon ïong ka Seiñ Raij Niamtre. Khamtam ha chwa u pyndep ïa ka kam ba u khatduh ba chwa u lai ne na sla khyndaw pyrthai. U man ko u kyrpang, u man ko u khuid u jia. Bad kam ju leh da pyrkhat leh ne bynta ka bei ramaw ka ïong i. Ko khamtam ha ka jingngeit ka ïong i ko man ka bei ko khat ko diang ko pyndap ko pynkot i. Da pyrkhat jngai ne bynta ka mon u ïada ïa ka mariang, ïa ki dieng ki siej, ïa ka lyer ko i rim seh. Te ïoh skhet i lyngba kane ka jingchem ka ïong u. Ym toh man ka jingkyrkhu dukat ïa ki khon ïong ka Seiñ Raij. Hynrei wei kiwi kiwi ki lok kiwa em kiwi ki jingngeit leh. Ym toh ko suk ko wan ni ha kata ka jingïasñiaw lem u ïa chong i le so kynta itu. U chah ïa katu ka tdem. Hynrei man ko ka jingkyrkhu lang ïa baroh. Te nga pynpaw ïa ka jingsñiaw, khro ka jingsñiaw sarong ïa lade wa uni u heh toh na ka jaitbru ïong i. Bad kam da sñiaw i wa kita ki achievement ki ïong u em lai ki unnoticed. Shibun ki bynta kiwa da chah facilitate, kiwa da e da ïoh ki award kiwa pher kiwa pher ha ka jingim ka ïong u. Hynrei ka hi ka award kawa khro kawa nga phi u e ïa u. Toh dei wow rai ïa kane ka pyrtuit ka ïong u. Dei wow ïada ïa kane ka mariang kawa i im i nga u. Kata toh ka burom kawa khro u e ïa u. I kam i pateng. Kane ïoh ka wi dok da man ngan u ma Campbell. Ki kam ïoh u jan mem kam u batai ni ba. Da pun ba ko da leh wi hynrei da batai kine kine yung da leh mi ko maslai da ti wi. Em i wong tip leh ba ïa man ïoh u ïoh ni. Em i u da tip u da mru leh hynrei smat i u stem ti. Te man kine waroh man ka jingkynmaw. Pynïoh shakhmat ka pyrthai em i bia ki riew rangbah ku man sket ku dap shynrang ku man original scientist. Neibhah waroh ne ïaroh ïoh beit. U ma Campbell toh ba tough na ni. U nuksa. Hynrei ïoh phi, the reality is this. U ong ïoh toh u train ba u scientist na. Very easy. But wa eh du i kamon em ka jingïaid sa u atin ïa kane ko ïoh leh ka du next. Your success does not matter. It matters a lot that the passion you are waiting, how to attain this success. Kata toh ko ïa klam hai. Kau player football. U Ronaldo toh suk ki toh star player, hynrei wa eh di u kamon man star u. Ïoh wi. Simple kam klam komi ko. Very easy to fall in love with the beautiful ladies, but to stay in love with her is very tough. Thap khon nong ba ïoh wi. Ïoh wi man player na ïoh tang wi first 11 nong ko ti player bonus. Tang to be the greatest player, so tough and very, very hard. To ma Campbell to wi to dynamic leader wa heh ïoh wi wa ïoh ra ïoh burom to kan ni. U bru ïa cha ba nga ti ba ka jingskhet tang kam ma ne wi no ma batai wa. Em ko met kum chait ba. Tang wa em ko met wa nga, I should win this mission. Kata na nga ju khana ïa nga. Nga kylli ïa u khana ma kumno leh ïa kane ka khnap ne. Ym u khana wat te ïa ti u shuwa. Ïa phi ki leaders em ki ka hidden secrecy. Em ki ka hidden. Ong u ïa nga ha por te sa thang ka pachor ki to nang to nang ti ba ki waheh Jowai ti ba. Ïa leh u phone ïa leh u kylli ym khana u. Neibhah u shuwa chem u to itei bor ïa chai u to chong sat palat. Hanei u sngew suk duh u ïoh sngew no wan ong de por kynmaw ma sngew ba. Me u hang dang khen dang man em dang ar snem ïa ti por ïa chong nga u. Nga ma mu leh ïa kane ka. Ïa ki ïoh nga ïa kane ki chem u ne mynta ko ma ïa. Mynta ko te. Em ka spirit, em ka target, em ka visions. Wa ku pateng ku pajak ïa nga to u suk ki. Lada nga mi ei kam ko lada nga ko u suk ki mynta ïa nga. Kata to man set ka example. Bu kdin tak kdin kti ko da ïoh sikhen. Da bun peli ki khana wa khat wa thnai ïa u heh sendai. Mjum mong ka i dor ïa nga. Appreciate ïa u heh sendai kata. Ni da ei haki ei kti ka ni tam jum klam ïa kam tai. Lada ei ka tai ïoh thnai ne. Ong don hi ki lada em phone ïa u phai ka tim. Kani to man ka wi to ka nuksa ba. Naduh ki member ïa u sendai. Bun sikhet ki nuksa ka ïoh u heh u da lai. Te ni ïoh u pynem burom ha 13 snem. Kani ong sikhet ki im ka kyrteng sah ka nam. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.